Ki shipai BSF ha ka miet jong ka sngi Thohdieng ki la siat ïap ïa uwei u rangbah briew hapdeng ka Mawshun bad Pomshutia. Na ka liang ki para shnong ki la pynrem jur bad ki la pynpaw ka jingsngewsih halor kane ka jingleh jong ki shipai kiba la siat ïap ïa utei u rangbah. Utei u rangbah u dei uba la tip kyrteng kum u Bah Roning Nongkynrih, uba shong ba sah ha shnong Nongkynrih. La long ka jingkyndit kaba khraw hi. Te tang shu ïohsngew ïa ka jing, la long tang shu ïoh khubor ïa ka jingshah pynïap jong uwei na ki nongshong shnong jong ngi na ka dong Jangteng hapoh ka Nongkynrih. Te kaba dei ruh ha ka Sohra constituency. Te tang shu ïoh jingtip te ngi la dap da ka jingsngewsih kaba khraw hi kat u nongshong shnong jong ka shnong Lajong shah pynïap. La long ba shah pynïap dusmon hi. Te jingshisha, ha ka jingshisha lada don kano kano ka jingbakla ne ka jingleh tam, te ïa kino kino ki kam kiba u leh, la dei, la long da kita ki nongpahara kiba dei ban pahara ïa kane ka thaiñ sha kane ka dong Mawshun, ki dei ban bat ban kem ken. Kum ïa kita kiba la leh bakla, ym dei ban ong ban shu bat pat ïa ka, la long ban shu bat ïa ka aiñ ha kti Lajong te kam ïahap ban ong ban kat ban siat pynïap hi kat ïa u briew, kat ïa ka mynsiem briew hi ban ong ban pynïap te la dei ka, la long la dei kaba bakla hi. Te nga sngewthuh ha ka jingshisha ki la dei ban tohkit ken lada leh bakla kumno kem ken. Te ym dei ban shu, ban ong ban shu pynïap te, ban la long ba pynïap dusmon hi te. Te ngi na ka liang jong ka shnong, jong ka shnong Jangteng, jong ka, na hapoh ka Nongkynrih, kaba hap ka Nongkynrih Pyllun. Te ngi pynrem kane, kane ka jingpynïap dusmon jong kine ki bor ba dei pahara sha kane ka thaiñ Mawshun. Te kum na ka liang jong ka shnong ngi phah ka khubor sha ka sorkar kaba dei peit ïa ka tnat, la long ïa ka home. Te ba kan peit ken, kan peit bha ken ïa kum ïa kine ki jingjia kin ym jia shuh hadien habud. Te ngi katkum ki jingïoh jingtip lei na kiba ha ïing ba la long une uba shah pynïap. Te u don ki khun ba dang rit te dang 3 bnai. Te kmie ruh la khlad, pa ruh la khlad. Te dei tang ma u hi ban basai ka ïing ka sem te. Te ngi buh ka jingkyrpad ken na ka liang ka sorkar ba kan leh ei ei halor kane ka kam. Te khamtam ïa kine kiba la don kti ban pynïap kat ïa ka mynsiem briew te ki dei ban shim action ken. Ki dei ban shu pyllait free, te pyllait free te ka mut uno uno ruh tang shu ïa don daw ban ka mut un shu shim beit ïa ka jingim briew. Te nga sngew ba dei ka ha kata ka rukom hi ba nga phah ka khubor sha ka sorkar ba ki dei ban shim khia ken halor ba kane ka kam. Te namar ba lada shu ïehlan, da shu pyllait free beit, kan long ka jingma, ka jingmynsaw hi ïa kane ka dong ka thaiñ jong ngi hi baroh kawei. Te ki nongleit nongwan, ka mut uno uno ba don mynsiem ba don jingmut ban shu